ka Pyrthei TV. Kajaka babu iki pipe plastik jong tanat PHE kabadan hakashnong lum siap shilong hajan jong jaka thangmet ya briu jong seng khasi kala kemding hakado phaisngi jong sin sajan kan rutri Ïaïong aja apusau hakapor kumba sauduna ni saubaji kat kum gajing thu jong kirkhat jong seng samlashnong lum siap kibaju yat pahara shakijaka kiba kham genja bar kiba khamlong paji nakashnong Kylleng ba kajing plu jong kani jaka bajubu iki pipe plastik jong tanat PHE la suba bakala bandairu nakajing thang klau kabajuja kha hakani kabenta kabadan markhap bar ka laus im Hakabaya day bakani ka kali pilipding jong tanat fire and emergency services tang shuyo jingtem yakani kajingja klalit marmar bantem yakajing klang jong githlit ding barham kipulit ru klawan poi hakani jaka ban pelong yakajing tokit halo kani kajingja Kahima nong klau kum kadak kajing kenma buram ya kajing shlur bar kajing lan ladi jong usim tirat sing imli bar kishipai ki jong u ha ka sautri Ïaïong aja apusau kala kenma buram ya kishipai ki bala IT ya la ka jong kajing em ha ka thma ka bala tip kum ka khasi ang lo war lani ka thma usim tirat sing bala yeng ya kun persha ya ka sarkar bilan ka bala khi hau bana Ïaïong 6000 praspa at khandai bar ka bala kutno house name 6000 praspa lai pulai Hadin kajing syakem no jong usim tirat sing sim le haki buitpo jong ka sarkar bilan bala lam khmat da Davis kan ya kani kajing rakhi la pelong haki artli ki jaka kata hakashnong nong klau kabade kashnong trai jong usim tirat sing but hakashnong mairang mission Ka National People Youth Front Riboy District ringkat ka NPYF nong po blok hakan rutrik Ïaïong aja apusau kelakan taiwar ya kajingkam ba Vice President jong ka NPYF nong po blok Lalit dan penyeso Shaka Seng Voice of the People Party kumbalami hakilat Pyrthei Khubor. Hakajing kren hakilat Pyrthei Khubor President ka NPYF Riboy District uba pendap lang walang but Vice President ka NPYF nong po blok uba Taibun Renshan kala pendam jur ya kajing kam jok kaseng VPP. Ke MIT University Shillong hakan rutrik Ïaïong aja apusau kala pelong ya ke program ya ke bala tip kum ka Shillong Connect ya ke bala lumlang ya ki samla puli na ki jaka puli ba per Hasin Anthony's High Secondary School Shillong khnang ban ai ki jingtip ki babnia halor ki jing puli ki baya dei ba kani ka school ba khnang ba kan blong ru ka jing mento ya ki samla puli ki badang angnut ban beteng ya ki jing puli ki jongki Hakani kasgi ki kunhun ba per jong ki samla puli ki bakan thup ya ka Hamar Students Association, ka Mizo Students Union, ka Kuki Students Organization, ka Naban Women's Synod College, ka Seng Khasi High Secondary School bat ki samla puli jong ka MIT University, kla Shimentaru hakajing shat tandrai ba per Kipat ba jong ki sanchnong jong ka than manat hakan rutri Ïaïong aja apusau kla kerpat ya katanat jong ka koi ka khia khamtam ya unong mikmat jong ka maukrwat constituency uba rendektan lendok tongkhar bakin thaulat ban plipat ba no ya ka manat sub center kabadan hakashnong pendan longdo southwest khasi has a string kumba ka long menta kipat ba jong ki sanchnong ki don kambha ya ka ni ka sub center na ka benta ban yo ya ka jing sumar haba ki don hapden ka jing pang jing stom Uba Vincent H. Palau balong rukurtong MP jong kaseng Congress ulahir sejuai ban pan jingkershan nakipat ba hak election Lok Sabha kabanlong hak khat khandai trik Ïaïong aja apusau. Hak jingalang kabalong hayang musyang juai hak santrik Ïaïong aja apusau la sendran lang dau MLA Kamahati constituency uba Charles Margar KMDC ke Jaintia Hills Autonomous District Council bakun thobru ya uba Bright Star Chemang Uba Richard S. Lingdo, Usi Emberim, Uba Madonbai Rumbai, Nalokiway Pat Kinonyalam, Jong Kaseng Congress. Kakunhun Jong National Investigation Agency, Kalashat Thambor, Haki Kunhun Jong Kirunar, Ha Bhupati Nagar, Ha East Amindapur District, Jong Jylla West Bengal. Kakunhun Jong NIA, Kalalit Shakatiga Jaka, Bantokin, Halo Kajing Pyrthei Bom, Kabalaja, Ha Unopra Arhazar Arpuar, Ha Kabalangot Kibriu Klayam. Kadi-kadi kasin ka baar baka kunhun tokin ka Shat Thambor ha West Bengal barkataru tang hapo lai benai. Ha ukulalang kot ka kunhun jong ka Enforcement Directorate kala Shat Thambor ha ki hajar ngut kipat ba kat ba kidang temu balik kendra ha yengsa jong unong yalam ka seng Trinamool Congress u Sheikh Shah Jahan. Chief Electoral Officer ha Assam ula pha notice ka seng BJP namar bala kenno bala penken ya ka Model Code of Conduct. La ujor persya ya ka seng BJP da ka CPIM. La keno ba ka BJP ka jurup ya ka yok ka kot jong ki brio bat ka sam ru iki form ki badon ya ka dur jong Narendra Modi bat himanta Biswa Sarma
Menteri Rambak ka Mizoram ubadairu President jong ka Zoram People Movement laldu homa laong baka seng jong kadam yasnok Kylleng bat ka NDA kabayalam da ka seng BJP lemne bat ka India kabayalam da ka seng Congress. Ulang balada day ban yasnok Kylleng batnu kandai halo ka nongrem bakin ajing ada ya kijat ben riu Mizo bat man penek pensa ya ka riti ka dustur bat ya ka culture ka jongki. Unoy lam jong seng Congress usha dendas mahan wa sha pengat kendon an namar ba Ukraine ki kentien ki batomet ya Menteri Rambak du keriu Narendra Modi. Ki pulit jong ka Chhattisgarh ki lait hu ba ladon ba ujor ejahar persha ya uni unong alam jong ka seng Congress bat la pengat yu hapok ka section 506 IPC. Umahan lo ang rubadan kam ya ubrio baklan ban yale persha ya Modi baru tahu datang ubhupesh bagel. Menteri Ketenaga Kampung Ïaïong jong ka Sarkar India Amit Shah ula pensange no ia ka jing temu jong menpelong rali ha Assam. Kinoy lam jong ka seng BJP na Assam kilo ong ba kidang ap ya ka tarik ba thamai ka bau Amit Shah penben ba wan Sha Assam. Amit Shah utmu wan Sha Assam ha ka pratarik mentau benai penpelong rali ha Biswana district. Ki Khubor na kalagi benta jong ka Pyrthei. Kajingwan poi jong kinong thapwood ha South Korea tat hadu ka pon minstem jong ka sing sajan kalapalat ya ka 10 million ngun. Ke National Election Commission kala pentim ba naki 1 million ngotam ki bala dat mantep ya ka vote jongki hadu ka por shibaje jong ka sitsat jan ki don 10 million ngotam ki pa nong shong shnong jong South Korea ha kani ke election kinjit ya ki lais pa ngot kinong mikman jongki shakayeng darbar ba jong ka tekeri ka kunhun jongki Microsoft Threat Analysis klama ham lepa ba ka China kan le buitu da ka bor jong ka AI mantip shapang ka election ha India ha US ba South Korea. Kini kunhun kalau ong baka China kalau penyaru iki bor teknologi jongka ban ngam shikiwei perkiri jongka Pyrthei bantu iki jingtip ki badan kam ling baka AI. Kadam ha nong ba ox jongka Russia kalau Pyrthei ki yeng ki sem jiki bri ki badan sharum jongka dam kla shatap telap lun. Ki bor sarkar jongka Russia klai thu baki dan 1000 arspa san pratali ki yeng ki bla shatap telap bar 10,000 kendai spa prapunyong ki nong shong shnong ki bla shat kata na kani. Hendrai kla pentip ba amshim ladan bayam ni ba mensau. Ya kinong shong shnong la penkria no shiki jaka ki bakam shingan. Ka Russia kala maham lepa ya ka Ukraine baki reset ngi ki baya perlok batka bakim dei ben kata ya ka Zaporizhia nuclear power plant barkala kunturu ya ka International Atomic Energy Agency baka di pej benia ya ka ni namar ba ka Ukraine kala sedang ben kata ya ka tei ka nuclear power plant. Ka Russia kala maham balada kata ya ka tei ka plant kan kruwit da ka bating e. Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres ulapan pau ya ka jingsulkhya namar ba ka Israel ka penankam neki board jong ka artificial intelligence ani ka AI ban Pyrthei bom ha Gaza. Ulong ba ka Israel ka penankam da ka AI ban pej shikinu ki jaka ki bakan Pyrthei bom. Ulong ba ka ni ka jingle jong ka Israel kan kata bhai ki riu pat ba ki ba lui namar ba amla ban shania la ka AI kan pen ine em ya ka jaka ka badai ni ka balan. Ka United States kala ong baka Iran kan kaput kala ya ke Israel berkala ruban hiar thamakan san hak ni katayaw ka banwan kum ka kaput ya ka jingyap jong usipai rang ba jong ka hak jing thet bom jong ka Israel ha embassy ka Iran ka badan ha Syria. U commander jong ki sipai ka Iran rengkat ban riungut ki wei pat ki sipai kala yap hak jing ther bom ka Israel. Ka US kala ong bakala yo jing tip baka Iran kan hiar thama ben ya ka Israel Denmark baka Iran kala phak tin ya ka US baka dei ban kendria syarut yo ka mensaulang. Ki pulit jong ka Israel kala siat dakil air pensat khaman ikinong le Dubai ha Al-Aqsa Mosque ka badan ha Jerusalem. Kini ki jingja kala jaru ha kapor ba penkut ya ka sengi Ramadan. Daki hajar ngut kiriung ngai Muslim lalum ha mosque pan ap ya ka pali bakin yo le Dubai. Dan na pedeng kinong Dubai ki ba pertapan ram ya ka Israel bat kila thang ru daki pataka. Ki pulit ke Israel kila kem khandung ngut kinong Palestine na shabar jong ka mosque. Ki Muslim na Palestine kila keno baki pulit ke Israel kim ailat banyarung bun briu Hamas berkila le kumni na du pasdang ka jinga kan at habang ke Israel bak ke Hamas. Ka Al-Aqsa Mosque kadi kawai ni kilai tali ki jaka mani blai ka bahe du jong ki Muslim ya ka ba ki jiru ki jukhot kum ka temple mount. Dikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mandaski. Khublai.